ka jingile kai duran ko basis pa le pusau ka balaya manta ko bashi banai e kalapoi shaka jingile kai semi final banju ke hangne ka semi final banungkong ka Shillong Lajong FC ka yakun persya ya ka North East United FC men ha ka khandai tarik nailar HJN Stadium Shillong ha ka ba ka Shillong Lajong FC kala sharem no ha ka North East United FC lengba ka Shigol balathep da uridim talang ka jingile kai pudeng ka Shillong Lajong FC persya ya ka North East United FC kalong ka itnat bat ka ba khat ba ka ba la penshong shit ya ki khat sawajar khandai spa khat wingut kiru it football ka jala kat ba ka semi final ba ar ka Diamond Harbour FC ka yakun persya ya ka Imami East Bengal FC ha ka janmit arpo turik nailar Havive kenanda Yubu Bharati Kerangan Stadium Kolkata jingile kai ka long ka internet pat ka basong shit ba bat ka Imami East Bengal FC kala sharem no ha ka Diamond Harbour FC da arla iwe gol ka Diamond Harbour FC kala penki jar nongkong ha ka minit ka pendriu lengbau jersey number 100 batang ha pedeng 10 minit ka Imami East Bengal FC kala penpai bang ya ka Shigol lengbau jersey number 100 u Anwar batdei ha ka minit paprapulai ba ka Diamond Harbour FC kala yo yang bantep sa Shigol lengbau jersey number RPR u Jobi kala penlong sendon ka gol tam ya ka Imami East Bengal FC ka Duran Cup final kan long hak arplay trek nailar hak apor sanshiteng janmit Havive Kenanda Yubu Bharati Kerangan Stadium Kolkata ka Diamond Harbour FC kan hak panyakun persya ya ka North East United FC ka badai ka champion jong Duran Cup house name baladap